Pat ba kajing yo ya kani ka video ka bala viral ba kani ka YouTube kani ha social media ya ka ba kani ka riu kan thei ka bala kano im pet pet ya u MLS so yong kata u ba sin sharp ko paroi leng do ba u bret kau ka shnong sao kata ka badai so yong nangi pet ba kani ka video ngin yo ba don mano re mano ba bret ya ne u kha